Ni to Mawkhyllung. Mawkhyllung. Hello paralok, welcome to my new vlog. Te mynta ngi ong ban ïa leit kai, ïa rung krem noh. Sa shisien pat. Adon bad i Meban. Hello. Say hi. I Balit. Hello. Ni Bai Hap. Kine kiba dang ïa wan na shnong kine. Mo. Yes. Te ngi jan poi hi. Te ngi dang don hapoh luti. Ïa sangeh hangne ngi dang kai ïa ka die. Peit seh. Tip top. Te wei. Uno. Tip top ang. Oh, best palat. Ngi la poi sa hangne ngi la. Ïa hiar sa hangne ngi la peit kai sa hangne. Dung dung tanau kane mo. Ha, wei dung dung tanau. Ya. Sa hangno? Ha? Hangne? Hangne. Ïang. Ïang. Peit te ki surok tip top. Shane shane ruh. Mynta ngi la poi shane ngi dang ïa parking ha kane ka jaka hangne. Ni wei dang dress. Ish, oi, ta la biang, la biang, la biang, la biang. Kenyoh la biang. Phong tuk pia. Te Meban. Te kane ka parking hangne. Ka don shatei shatei ruh tang ba ngi khlem ïa buh hangtei ngi ïa buh na shane. Te ni ba wan na shnong te la sbang ïa wan shang kai ma. Mynta ngi la poi shane shapoh. Ngi la ïa rung shane shapoh. Ka bai rung ni te ka don spah marwei em. Spah marwei. Parking 20. Taba ïa kwah shandur ne cameraman. Ta action ha. Peit nangne rung. Sdang nangne ma ban rung. Shatei shatei ne peit kai. Ïa na. Kane ka dei ta ka kshaid Sum Syiem. Spot 2 ka dei kane. Ïa, ne rung shatei shatei ka long kumno. Shane shane. Peit. Oh, ka nongmut ka kot shane. Hap ai da ka flash. Flash tak. Mana ni eh? Hai. Shane. Ah, nongmut ka dum na. Ta, leit, kumno, ka long kumno, ka long kumno, ka long kumno. Ya, ya, ya. Ka long kumno, Bah? Ha? Ka long kumno? Ka best. Ka best. Ka best. Ya. Oh, Bah, phi nang peit tu. Ka long kumne. Ka mih nangtei, ka um ma. Oh, tu la hiar pa. Pa, wat. Enak, enak, enak. Wat. Oh, la biang. Peit sa shatei ïa. Sa. Eh. Hangno. Eh, ka kwah ïa ta shitu hana. Sti mau. Ngla chong chet balet e ka duah nei chong jire. Ha? Une kwah tang ban shandur une. Ni. Une, une tang cameraman. Une te dei tang nongpeit. Chal barit. Chal na. Rung na tpoh wan. Ini rung situ tpoh ka long no. Ya peit kai sini. Ka krem ba dang thymmai. Kane, ta ka krem kaba dang thymmai. Ini rung sini ka krem kaba thymmai. Ya, ya, ya. Start. Ya. Peit kane, ka long kumne, peit ki um, kine, kine, kine. Oh, ni. Ka rit la. Ka rit la. Ya, ya, ya. Eh, shane ya. Shane. Shane. Ni, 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 shane. Shane. Oh, tip top le. Shane, ai fly tu. Kham tip top. Te. Peit. Ah, ne. Ki da buh hi ne, ki da don hi ne. Mo. Kane ka lynti ban ïaid shitu ruh ka long. Nangne ruh ka long. Peit kai sa shatei shatei, ka long kumno. Ini ruh shane. Ya, ya. Oh, ïoh shuki ruh ban shong. Te. Kane skim marwei marwei. Ïa ban shong ne. Ush. Kham best shane da mo ban stok ayu. Da oh ba jrong ha. Peit. Best ma shane. Nice. La poi na. Oh. Ala kumne. Peit kine. Kine hangne. Kine nang shon dur. Stay. Oi. Ïa la ïa tu. Hono. Hono. Peit tu ni. Oi. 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 Ah, ni. Ni, ni, ni. Te ngi la wan ïa rung te. Oh, ka best ma ka tu krem. Kham jrong ka tu. Ngi ïa leit sa shane shane. Ka long kumno, ngi ïa peit shane. Te kumno. Ka tu ka krem ma rung mane. Ka best, ngam nang batai shuh. Ngam nang shuh. Ngam nang batai shuh. Te balit. Best. Best. Ngi la poi sa kane kawei mat. Oh. Uish. Tip top ne ruh. Peit. Ui, te wei lei te. Ïa dang ne, dang ne, shon dur. Peit te. Ui, oh. Ki long ki sla ki. Ini i mat im dap re tang ban shon dur. Te cameraman ruh ka juh hi. Thait ap mo balit. Ah, peit sha beh ban man ne. Ta kloi wat. Ish, kita ki nong ïa ap ban shon dur peit. Kini kam try na tang ini. Mynta ngin ïa leit sa hangne, kshaid Um Lwai. Chal. Ngin ïa leit sa hangtei ha kshaid Um Lwai. Ngin la wan sa hangtu, hangtu tip la klep. Kshaid ïa u balit tu, kynmaw. Kshaid Um Lwai. Em, katu, hangne, hangne, mane. Krem ïa. Nga ruh la klet. Nga ruh. Ki jinglehkai point. Lehkai mo point. Mo point. Hai. Ila mo point nandai. Ya? Bang jibang rei. Jibang. Jibang. Nandai chong ti dit. Ais. Aram ah. Peit shane spot spot ka long ne. Te kshaid. Shane spot spot. Briew ki don to spot. Ni ra thoh two other spot. Phi nang kli shano? Shano ngi dang wan shano. Ya, situ. Peit ya shane. Ya, ya, balit ya. Te Bah Hep i la sahkut shatei. Bah Hep i la sahkut situ. I nang pynshon dur ïa ki briew. Namar ba i dei cameraman. Te ngin ïa sa nangne shatei. La wan mareh, la wan mareh. Kumno, katno phi shim ban shon dur? Ha? Ah, kumno? Au, ar sdat, sdat. Sa ka kshaid ar sdat. Ni peit ka situ spot. Sa ka kshaid ar sdat. Kane kane. Tip top. Ïa, shong ïa thait pang ni. Ni peit ka itu kshaid entei. No. A thait palat. Na khwai doh khli. Ni shong rest ba ni sang, sa ïa mih na. Ni peit ka sa ïa kane sang. Bun briew palat na. Kine ki la ïa wan shane, ki kwah shon dur palat hangtei. Ïa peit kai sa hangtei. Shon dur hangne. Ei, ngin mih noh nangne, ngin ïa leit noh sa shatei shatei. Tang nung mut. Tang don ne em shatei, dam don shuh te ngin ïa leit noh sha ïing. Ne, ki sngew kumno? Ka dei em? Dam don shuh ngin ïa leit noh sha ïing em? Em, ngin sa peit. Mlong te mlong ma. Kita ïa khmat te ma ap shuh. Ini wei te. Ha? Kwah beit tang ban shon dur. Wan kiew song ni. Ïa, ïa, balit ïa. Ani. Oh. Ha jingthait te. Ïa wan hangtu na poh. Oh. Ïa peit to Mawkhulung. Hano to Mawkhulung. Ai ni. Ni to Mawkhulung. Mawkhulung. Ni nang ni na Mawkhulung. Ni ïa peit kai sa shatei. Ym don shuh trai ne. Kumno? Boss. Ha? Samoi rangbah. Wat da Mawkhulung samoi rangbah ba. Ha ni. Ni ap peit to borang ba don shaduh. Peit shatei shaneng shaneng wa. Sa ka um dawai. Sa ka um dawai. Um dawai. Sani. Ta ngwa be jahai. Pi jahai mane? Jahai. Um dawai na. Sa um dawai. Sa ka be jahai. Ding ru dak siej. Peit dak siej suda. Ini. Kane ka ba leit noh, kane ka ba dang rung. Wah. Oh, mari. Ni pat de. Sangeh noh. Ha? Kut. Um dawai. Ni te um dawai. Normal. Ma. Normal. Te um dawai. Normal. Oh, normal. Normal. Ha? Normal. Tadi te um dawai. Bang. Bang. Lam dawai bang khlieh. Dawai bang khlieh. Ko di. Di kan. Phi pynhiar am. Da dih da kane ka biang ha. Ka long kumno? Sngewbha. Bang. Bang. Peit sa mawdohnud. Cho. Olet. Che sa sawdohnud olet. Nu to mawdohnud. An kriang. Ah. Chet. Di dohnud jong ne. Ne men single sa. Ah, to mawdohnud peit peit peit. Bad mih nangtei ngi la poi hangne hapoh parking. Te ngi ong ban ïa leit noh. Ngi la dep rung lut ki krem baroh khoit. Te ini Bah Lit say bye. Hi. Bye hi. Bye bye. Bye bye. Bye bye ngi second door pat. Te bye hap pat ïa sha te i dang leit thied thied hangtei. Te hangtei. Te hangtei. Thied. Te ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka vlog. Mo, sa like, ïa share, subscribe. Bye bye.